Kani ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakong san jong ki khubor menta ka step khat pratare uluber ajar arpui kilong. Banjor umintri rang badu kari Narendra Modi ya ka jingdon kam bante lakam ya ka jingpor jong kawat ka baar jong ka khlam coronavirus hakari. 10,000 praspasan voting ka shiton sheneng only lam ka sarkar ya udong yong pentip umintri rang ba ka jilla meglia ukunat ke sangma. Naka sanspa sansa kulo tingka tanghat khandai kulo riolom ka MEECL naka one time scheme pentip umintri ka boarding ka jilla ujim spike sangma bat pentip umintri rangba ka jilla oba preston tin song ba ka jiki dor ka dok masi ka de naka daw jong ka jingduna ki masi ha ka jilla ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ula banjur halor ka jingdon kam ban simkhia ban te lakam ya ka jingpor jo ka khlam COVID-19 ha ka wat ka baar. Shosho Narendra Modi ula pen paru ban te lakam ya ka jingpor ka khlam COVID-19 dan kam ban sim ya ka rai ka bestet bat ka bakloi. Narendra Modi ula pen tip ru bah kini ki sitiau ki baladap nyo photli ki desek jong kari ki lakeu hadu 6% ki bayot ma ya COVID-19. Haba ajingkren ha ka jingelang bat ki Menteri Rang Ba jong ki jala kari lembat ki menteri hin kesngi Narendra Modi ulang pemerintah ke kenting la don hak thama bal coronavirus bat don kam bangin long ki ba fikir baham shosho ulang ru badon kam ban pentik na bagi pai ba kimne ban septing lumal bat ka sarkar kan simkhia ban pelat ya ki pai ba na ki jing e jong ne ka khlam Menteri Rang Ba ka jilla meglia o kanat kes nang ma hin kesni ulang hak yeng dorba thawan ka jilla ba ka sarkar shen kan sedeli lambiang ya udoyang baladapti lupa kat kum ka jing betha jong ka NGT haba jubab ya ka jing kili balawan ra do ba Mohendro Rapsang MLA ka Shillong West hin kesni hayeng dorbar Menteri Rang Ba ulang ba kani ka do 10,000 praspa sang voting ka shiton kadai ka baret do ha ka ba kitu ki bakwa ban thit kin bo dor na ka te ka do shaneng bat na ka jing de baro shipau na ka shispa kanai shaka kol India Limited kabadai ka nong pinya ya kani ka jingdi lilam shu haba jubab ya ka jingkili ukunat ki sangma ulai thu bagi dan khat oi tili ki jaka ni ki dipu bala ithu banong ki jaka de ya uduyong kini ki dipu ki dan East Chantai Hills District, West Khasi Hills District, South West Khasi Hills District but South Garo Hills District na kini ki khat oi tili ki dipu nro tili la dap penkre ya ki jingdon kam na ka benta ban lilam no ya uduyong bat lakit ru ya uduyong na ki jaka ti ni na ki krem uduyong obobon e ban lilam la ya thu Menteri Rang Ba ka de East Khasi Hills District hakaba onde sanpu 1,000 metrik ton nang ta ka South Garo Hills District ka don khandai 1,000 metrik ton uduyong Menteri ka puli dang le jong ka sarkar jilla uba lakmen rumbe ula pentip hayeng dorbar thawan ka jilla ba ka jingthmu jong ka jingpeng kieu ya ka tulap jong kinang hikai ad hoc ha ka jilla ka dei ka ba ki hap ban shong per khatchwa haba jubab ya ka jingkeli jong MLA ka mauplang uba SK Sun ha ki kenta jingkeli uba lakmen rumbe ula pentip ba ka sarkar jilla kan sapen kieu ya ka tulap jong kinang kai ad hoc hadian ba ka sarkar jilla kan biang shwa ya la ka yorong pisa ka jongkam haba jubapat ya ka jingkeli jong MLA ka Kamosnam uba HM Sengpliang Menteri ka puli dang le jong sarkar jilla ula pentip ba ka sarkar kala pelut hadu sispa prapwe klur tingka ka sisnem na ka benta kitulop jong kinang kai ad hoc lower primary but upper primary school uba lakmen rumboy ulai thoru ba ka sarkar jilla ka don kam sa aspa sampwe klur tingka ban penengkat yak tulop ka jong kinang hikai ad hoc bat kinang hikai ki bayo tulop na ka sarkar katkum ka jingong jong uba lakmen rumboy ka sarkar jilla ka don kam sa komba palat sanspa klur tingka ai lada dei bahap ban penkiu yak tulop jong kinang hikai ad hoc banongi kai SSA ha ka jelam uba lakmen rumbai ulo ongru bak sarkar jilla kadon sakiwai dia kejinglut na lo kejingsiu ya ketulap jong kinongi kai Menteri Ketenaga Agriculture jong kejela uba bantai do lingdo hingesngi ulai thu hayeng dorbar thawan bak sarkar jela kan sakren bak sarkar pedeng halor kejingte yak Central Agriculture University Habarapani Riboy District haba jubab ya kejingkeli jong uba HM Sengpliang ha gezero awan notice uba bantai do lingdo ulai thu bak sarkar jela kadon jingthmu hitrang bentai yak Central Agriculture University Riboy District ba yakani onsara syak sarkar pedeng halor kani kaphang shushu uba bantai do lingdo ula pentikna ha kayeng dorbar an jong ka jilla ba on sai trelang ba kitu ki baydan benta ban pintikna ba ka jingte ya ka Central Agriculture University hakadam kulai ha ka ba menta kadang don ka Agriculture College ka badang trekam hadu mentam kani ka dei ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ye khubor tu mentang sap ya kani ka jing pemnam Laiteli kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat shentur. Penjengai iway na iway pan. Habay dan lang hajo.
Sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang bani le persya ya kejingpang COVID-19. Tumintangin pabiyang siya kikubor kipadang sa. Hasam State President Kesengsan Pertai BJP Ranjit Kumar Das ulatep kerteng ha patachar kuci banyakhon yek election MLA na kani kajela ba ya unil President ke State BJP lasan lang da kinong ilam bahakli do jongka NDA ha kapor ba utep kerteng ha ga kapor Menteri ke Sarkar Assam Mohan Patawari ulatep kerteng lang hanin kesngi ba ya unil Menteri onyakhon yek kani election na Dharmapur Assembly Constituency kiwei batep kerteng lang hanin kesngi na kabenta khun ni election jong kawat kabalay kilong katukat ni kinongelam ke seng Congress bat ke AIUDF kinongelam ke BJP Usarbanonda Sonowal ula ajengkren ha karali yalap election ha patshala kat ba convener kanida Himanta Biswa Sarma ula ajengkren ha karali yalap election ha Barampur UMP ke Congress Upradut Badoloy ula lek ajengkren yalap election hatin Sukia district kumban chuben rap hanin kesngi ke bakhadu jong ke jiwang keteng ki kertong jong kitu ki bayakhun ya ke MLA election jong kawat kebaar Assam. Menteri ketat boarding jong kajela ujim sangma ulay thu hayang dorbar hanin kesngi baka MEECL kalayo lum khat khandai klur arlak sapnyo hajar sauspa sanpu artingka kabelamang banyo lum nakasan spa sanpu saw ponyo pu arklur tingka limba ka one time scheme lani ke scheme bala ailat yakipai ba bansiu tang lai pho nakasispa yakabil kabasa no do ubnai Arajar arpho hadu ka life way terik ukala lingkot arajar arpho ya ka bala penjalan syaka life way terik mentau benai. Menteri haba jubab ya ka jingkeli belawan ra do ba George Billindo MLA Umroy ulai thuru ba ka desi ka belayo lum bon ka dei ka West Jantia Hills District ka belayo lum hadu khandai klor sapunya ulak afnya hajar khandai spasan tingka nangta ka riboy dosik ka belayo lum nyoklor afsan lak sapsan hajar sispa khandai pundu tingka kiwei ki dosik ki lum tangda kilak bat ki hajar tingka ka dosik ka bakhlim yo lum wat tang khindiat lu ka dei ka South Garo Hills District lemba ka jingtrikam ya ka ni ka scheme menteri ka boarding ulay thu ba kinu ki bomla ban siu ya ka bil basa kinsha ot no ka boarding electric halor ka jingkeli babalai ka Garo Hills ka duna bah ban siu lemba ka ni ka scheme habai nujor bat ka Khasi bat Jantia Hills ujim sangma ula ong balai siu ba kipat ba na Khasi bat Jantia Hills ki khamwan syakmat ban tip ya ka ni ka jingpen bana ne ka jing terwa jong ka sarkar kat ba ka Garo Hills kimwan syakmat ha ka ba ka East Garo Hills ka dei ka district ka bayo lumbun bat kata ka long tang khat khlai lak sapo hajar sispa rupu atingka ka jilla Meghalaya kala sakhi ya ka jingkiudor ha ka do masi bat ka daw jong ka jingkiudor ka do masi ka de baduna palat ki masi ha ka jilla usembot menteri rang ba ka jilla ubadeiru ha ka jo kapor menteri katanat animal husbandry and veterinary uba prestun tensong ula pentip hayang dorba thawan ka jilla bala don ka wei ka organization ni ka kenhon ka ban New Delhi ka bala ujo da ka ijahar ya ka yode masi ha khanat para berkumta ka ni ka yau ka ban khang shwa support ka ba ka mukot duma ka nang don hayang ka shirim uba prestun ula penpau ya ka jing snow benyaw halor ka jing priang ya ka ijahar krem dapet ya ka jing long jingman ha ka jilla nagaliang uchief uba piti saw kami ula kentu yak sarkar jela baka dei ban simkhia halor kani ka benta khnang baka yode masi ha khana para onyo ban pleno ka Riboy Tourism and Environmental Development Forum ne ka RBTEDF kalapan pau ya ka jing khuslai halor ka jing thang bian ki khlau ki batap Riboy district bat kala kentu badon kam ban simkhia na ka benta banyada ya ka me mariang kani ka forum kala simkhia bha ya kani ka jingja thang khlau bian aman lang ki jaka Riboy district bat lada kimna ban te lakam ya kani ka jing thang khlau bian kandon ka jing mapat ya ka me ka mariang hadin habun kani ka forum kala kenturu ya ki Boston South District jong ka Riboy baka dei ban pengor ba halor kani bat deiru ban bu da ka an banyana na ka jing thang khlau bian ha kani ka district khnang wa hadin habut kanum don shu ka jing thang khlau bian ban penskem shosho ya ka jinglong porlok haplen ke India bat ka Bangladesh ki Sipai BSF kila penlong ya ka Maitri cycle rally bat kani ka rally kala poino sho bakut hin kesni hadin makinong nya cycle kila poi hasil kore bolda outpost sa Mizoram kabadai ka jaka sange ka bakhadu jong kani ka Maitri cycle rally ha ka jo por director general jong BSF Urakesh Asthana ul ai khublai kirpang ki pat ba jong ka ri Bangladesh halor ka lingkhu singkha ka ba Shisnam jong Sheikh Mazumdar Rahman wasana ula penpau ya kajing sos kam ba kanyai don kajing long lani kajing song suk ka song singan ha ka India ba ka Bangladesh hakini kisngi bat kisnem ki pansawan
Katu kubor kita kut ki bawan sepi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bala ka por pravajing se so ba Delhi station na ka banta ki kubor haktin Hindi ba ka ban bot pat sa ki kubor haktin Pareng kani ka dei ko All India Radio Shillong